ka Khasi Students Unions North Khasil District kalapan pau gajing persha ka bajur halo gajing pen pun jong ka Meghalaya bat ka Assam ha ka thain ribhoi ka blawan ra ka huri hura bat gajing dom mi ki pat ba basong basa ha ka thain mai khuli mar bun na kisnong bahap ha ka jela Meghalaya kinle no sha ka jela Assam katkum ka MOU balai soi hapdeng ki arjela ban pen no yau put usam Haka baydai bat kane nakaliang jong usamla federal kharkamni president jong ka KSU North Khasil District oloong bakaseng ka ai ka jinge ro ye ka sarkar ka blashim kia ban penbet no yo put usam henry ka pan pau pot ka jing sosi ba ka te ka jing penbet put kawan ra ai ka huriura bat bon nai ki jaka jong ka jila Meghalaya kin hap no osha ka Assam namar ka sarkar jila lengba ka regional committee ka balathung kala shutre tangdep klem de kin jok ten ye ki nong elam jong ki rai ki hima ban penchisha lengba ki kot kisla bat ka jing ngau jonggi pai ba Henry la shurai thurmur bat penhap ya kishnong ki ba omnon setia kanu ka jingi ka japon bat bala tip tikna bagi de kishnong jong ka jela Meghalaya kalian jogi ka Khasi Students Union apo jong ka North Khasil District Unit di khot shapi ki press ki blog ki ba dan ki press prepare hanim tasni nopo office jong ka KSU ban berbau ya jing persya alor ka memorandum of understanding jong ki 6 areas of differences ka will assign how Artnaitric Benai March Arpo Awan ka jing persya jongi kalong ba nyoi ya ki areas jong ka rikhasi jongi ka belong poi syapo jong ka jela Assam mar kumodong yepi I kiba latre apo jong ka KSU na po support ngi she ya don benta ban ya dak don gondo ko jinga ka japut bat ka jinga ka japut kamdei tam kini ki areas ba mbet ndrei shuru shiki block 2 wat shiki we ki district kumjum te kai ka bangi shim khia ni du khamen sim hani ka por ban pau dal yang jong KSU North Khasil District Unit kalong halor ka benta ka bang yoi ba ki jaka ki belong po Khanapara right marwat kabade po jong ka sector 8 jong ka 12 areas of differences kibade ki prime area nga shu anuk sai phi kum kane ka Dreamland Resort kabade ka jing kabadan ka jing ka japot dispute ka maikuli kabade ka fisheries bal ice scheme of fisheries ka fishing pond kabade ka source of livelihood lan ka income ka ba kitu kinong shnong ki ang tay kalapoi syapo Assam kum jipet ani ko MOU bar yu iru ulma ki video jong u chief minister jongi Shri Konrad Sangma bar kum juru u chief minister jong ka jela Assam Shri Himanta Biswa yu iba hapo jong assembly kilapun pau ba kini ki areas ko khoi kilangat petshaka Assam te rani phai kum ka jihad nanti ka jongi Kumus Petip Shapi ba kajela Meghalaya ka jingi kundu alor chief minister jong ka Assam ka Meghalaya kadai hau benai Julai Henry nakaliang juga KSU hane pori boy la form ka boundary research committee hau Artnaitric benai June Arpoi kata kamot ba kata ka boundary research committee riboy panel kadai pengimpet yakini ki areas ke ba don hagaji kaja buat kibum don hagaji kaja ru de nilai nanti no ubnai Jun lani ubnai Juliu stage for block right noktum block 2 hadin kata nila poi pat syapo ka kasnong hapo imajram habang kendo buat kisem kiit khima joka himajram hima nongklau hima nongspung buat hima soyong te haji kliu jumut berkineru bat ni poiru syaru syapo jong ka himam lim right marwan hamte po Khanapara ka office jong u PM jong right marwan bat haba ni kendo ikine baro ni khot apo jong karan tung blok tu ni don art likishnong mentah kami apply likishnong kamut sakwe ka umat tu yang jong KSU ngilai berpersya ya keteng jibuk mau durem bat ni persya ru ban pauru sya ka sarkar Meghalaya hari nakliang ni sarkar Meghalaya bat nampo di office ki khamlei bat klayo pat bak sarkar Assam bantei ya katai ka Khanapara outpost traffic branch hatu kisnam
But hadin kata la penbet, but la penbet ya kata kacaka bakal ada syaka asam. Hina penpau bet ya kajing persyak ngaduk tikipor. Te kini kisnam kiba asnam la isnam la penprano ya kata ka outpost traffic branch, but hadin kata kila snano ya ka ASTC kumapilai I menta. Henry kumbang ngitip ba lembak kila patai kubor bat kecing kenduk bat karai. Iyo I ba itai try kasi ila poi shadow shapo Supreme Court ro ban ya kun ya kes persya ya ni caka persya ya ka ASTC bat ka sarkar Assam. Bat nakalian ka skut badan boram ka Supreme Court kala ai ka stay order ba kana pala balai ai hadu ba ka bishar kanwan na po Supreme Court. Henry pat ya kataru taka jing pen jong ka sarkar Assam ni kuliah lumba kani ka MU ni pani ba kani ka ASTC kala poi no sya ka sarkar Assam. Te kini kijaka kini ki prime area jong ka district ka jungi. Niong jong ka district ka jungi kamot ba idon kami kiti jaka haba khalit kawan jong ka jai pendiri ka jungi ki parado persnam ka jungi. Ni hoi ni sotu ba ka NUI ki hospital ki babon ki pami sete syapo hapo Assam ki ba long shik jingku shikade e namta ki parado persnam jungi ki don kam haboyo ki jipang ki pa per ba kindik Sumar shadow syapo Velor lani syapo Delhi syapo kiwi jaka hari kejidon ki hospital babiang hati po Assam ka pelong ya kijai beri jugi kinlet hang tai po Assam but ngasoba lada ngidon kitu ki jaka ka sarkar beklian ka ayo mesna ki kenja guest house lani kidono kiying kiba ngila kan ai ya kalap jirap ya kitu kiduk kisuk kibio ki Jepang po per kibli Sumar di sate po Assam hari wat itaru hidup lo ya ketika jaka keblong ketika prime area kebodong kame namata ki parado persna majungi napo jongka jela majungi kata adu tata dari pai menta ka jinya lenti jongka ne ka boundary research committee di boy pandel keblong mene ba adu kataru ni kam song klipti hadin ba ka sarkar Meghalaya ka penpau pa assembly halor kini benta henry ngalalik kenduk yang ya song meeting ru hane po office but USM jong karai morwet sodar jong ka Himanong Spung jong karai morwet jong karai warmosau unsawar wat pengisong ru ban ong ba ka sarkar kan ora ya kene saka public domain ka ba ngiru niyo ban yathi niyo ban yathir niyo ban ajmut lam mar kade ka ayap ka im jong ki pardo persna mujugi di pada stage ko kapun ban ngadong ipi lamba kilat pathai kubor peniuk niyo gitu ki ka jinya lenti jong ki ya ka public meeting lamba jo regional committee henry ka subsi ka bangitip na ki traislong po maikuli ba kadon kamit hadu prabaji janmit kilek ban pelong yak ta jilang jong ka regional committee ban ngusulingo ba kumno ban pelong yak ta committee pelong yak ta meeting public meeting jong lamba jong ka regional committee hai por janmit tingi sutu ba ka jinya lenti jong ki badan ki member po regional committee kelas le tamdak mar kimtip yo pur usam but kimtip ru ban shim ye jiklik kiti ban pentingna ba kini ki mumdei ka dispute ki bamdon kadon oji ya kaja bat ka sarkar Assam kidehi bandon bai hapo jong ka jela Meghalaya ka jungi te kumta ngaso ba kane ka ba ni khot hanel por ye phi ni penpau ka ta ji persya jungi hoj lada niong ba ngiap ya slok tilang bat ka it ka hima ki sim po per jok hima hangni bat kumjuru kirai ngliang ju ka senghi kan hap ban don lang bat ki bon yakhi namta kini ki jaka ki ba don hop sha ka district ka jungi bat don hop ru ban yo ki pardo senam ka jungi bat habangi phai ha ka jingya penbet uni put usam jong ka Bokla area kata ka Khanapara pilang kata area ka sector 6 bat ka sector 8 ke bawah mene habokut jong ne ka MOU UI ba total kade live unreal 0.79 square kilometer ni kap kisla bat ni peniru ka jindon jong kipai kasih jongi juru kalong hapo ka Himanong Spung ru hima jirang ru Himanong Klau kita ki
ki area khambon ki bade hima nospong bade hima jeram ba makiru ki pni yu put usam ki ba ki digi nok shnong bat ki try shnong ki banate kita ki khun ki hajar ki jongi habang gilesh por ai marwet do ki wani ki ram ashnong boro na po piling kataw tanga na po mai khuli na ta yom khuli ba na po khana para pun ta ter kita ro ki pni la jok kania ke ba priskem yangi yak ta boundary research committee report panel hak ti benai tu kisnam ban ngin bu compile ko ka file kamot ban kundu syak sarkar ban pni la ya ka ei ka jin ya inti ka jungi maryo i ba hadin kane ka sarkar jongka Meghalaya ba sarkar Assam kila pni ko ka regional committee hoi ngi borom ka regional committee ka ba le ka research ka hoi re niru milale ka research ka bangi kundu ya ki trashno ki kun ki hajar ki it ki hima bat ki sim bat ki solar ki papai yu putusam te habang ki pai mentala den yi kre MOU asai do na tre ku panai match na ne urber jong dos nem ar ka pendukam semengi habang ya lemba kini boro yo i ya ka jing poi jong ka kendo ka syap jungi ka memberi dispute kum po himanok spung ka bade ka himanok spung bat kendiat himajeram ka bade po sector 6 yo i ba kani ka jibrigau ka patgaun ban lungkung ka poi ka asam swaman pensyai gale ngasulingo ba hadin ka jiyat inti jungi ka ba arsen license tai yat kalenti kalong kamut ba kawan ka sector 6 kata kita ki jibrigau patgau lungkung ki bangat sa asam ba hadin kata syahmat kane kawan sa sector 5 ka badai ka bangat ka himanuspung ba himajeram ka balong brief ba ya ka jingya pembaik uni put usam jongini 6 areas of differences kadai first kadai ka historical perspective kabar kadai ethnicity of local population kabalai kadai ka boundary kabasau kadai people's wills kabasan kadai administrative convenience and yet strict reading page ne people's will kiladon lupa ka jia sign jong kitu kinong snong langi ong itik snong jibrigau yong snong patgau snong lingkung kini kiladon lupa hadu ka 80% above ba kidon ka jingya sign ka joki kapag punpoy kata ka jingya sign ka joki punpoy so sodar so right warmosau sobar 80% above kamot bakikwa bedan po Meghalaya te katar lalong ba punken kabak ki parado ki bamdiru ki parado personam ki kwa bedan po Meghalaya te larang yai po historical perspective ki kwat sla lemba jo kitu ki right ki lapni syang sarkar Assam lapni po sarkar Meghalaya ba kidon ki jaka ki ba ki biang borok ki kwat Islam te kini di bang ikwa man kwat syafi ban prisai halor kini ki bentar ke ba niru kumnaliam aseng habang yat ye kene ka research ka jungi kadi ka research ka ba ni kamong bangi song po office in subatai ya ka ai ka ba lahat na postur jungi kani ka concern ka ba don ka be yangi namar hadir bangi yat lenti syati kisnom hadir bangi yat lenti syati hima hadir bangi ndo ya kinu kam jo ka it ka hima ni so thu ba kadai ka ba bakladu haba ye penbaik ne put usam ba lodangi ong ba kai ka jiya penbaik nang tai hoi ni suthu ba kisiem kila isong meeting na por hati ke jaka kare ka shlong no ba ka sarkar kam sam knya ru ya ka jing ong joki ba shwa penbaik ya shwa sign ni ka MOU to ni ya penbaik bang sesen ba kolong kata ka ba ni penbaik ya ne put usam ka kalong ka judunong ya ka sarkar ya ka jela ka jungi lamba kini ki areas ki ba kini ki prime area ba mene ki source of livelihood ki ba ngilado but ki khndo ki siap ki ba seiso ngilado no ba ki latoi na stis po asam te kai ko ba nga I message ya ka sarkar jila ba jungi lamba shop chief minister hoi ni so thu ba ka jiai nanti jokade sarkar menta kadai ko hatam ban be lo ku sam ban haliang jong asen pada kalian jomboro ki nong snong jong riboy ke jogi hoi ni kwa ben put sam kare kata ka jing ben put sam kande banong batikna ba kin ben halor ki dispute ki bomdon ki kot kisla ki bombiang ki kot kisla but
kibadoni kerja nadu kebangiyo ya kajela hadut mentah meni rela lagi ba kata kaji ya pipit put kalong pe tang kata ka bulong bonyo ngba ka sorkar ka jongi kalong ka eki ka bakla bo jing sha tem na kita pardo postam ka jongi kibanta kibanpoi sha po jong kajela asam ong muswa kalian jong ka sisi ki esiru kalau kendo yo ya chief minister ki kabinet borok kibadan tu kamtam ki badan po komiti jong regional Tapi bawa shop inside ni ke muyu, ai ya ke kopi ke bagi pule di pet, bagi kopi ni yo hadir mana inside ke muyu. Te kalau ke ke balong pelag ba balai umla kan ai hapo jong pai ba un pet. Lada kadi kalau pun kakam balai sok-sok. Badia sain taman yo burong martian. Te lada kata kajiyo burong martian joki bat ka jundo nong pat kadai judo rong jadi pardo pasnam kaji kepada sete jela sete ki kapur kemud inong kubro nak kalian juga kesen habi ki pardo pasnam juga ki ut ki nam hote nak pos kor nilai nak pos sete ro ngibong ner usnam aja ikemau usnam aja kalai ka Assam State Lex Tribute konbu ikitu ki pos ki betung hote nilai pesange ni weng no iki kajiwan tumput nak pos hakisnam aja kawe aja kadar Barang itu ipi nada kawan kapor hadu ba pensan tu ya uno breu banyo masnai surau hadu kata ka sarkar Assam kale state jaka kiber po imang su ka bapi kemau kade ka bakla para but nada kalung kane ka bentan nada ka ek hima ka bodi hok ka badan ka bentah hangne banyo e ka kot ban pet ban pule bat ban prisharu Baki di kisnom, ini ki bodoh hane po khimar ki dang dei hapo jong ka Meghalaya kemud ni dah yang pasang kita ni kloi pada maki hanu hapo ki tep shagi mengidon ka ki hanu kan bertang